Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro ginigilong ki khubor bamda kasni. Ka Meghalaya High Court hapo ka jingyalam u Chief Justice IP Mukherjee baru Justice W Dingdo kala ai rai halor laitli ki appeal na ginong shongwai ki basyong ha ki jaka jung Ministry of Defence ha Shillong Cantonment. Ki bla persya ai ka jingkiew kensan palat put ka baiwai lease ren na du ubna yeyong arhajar arpuar. Long banadu ki por belalit nyok ginong shongwai kla siu tanglai hajar tingka shibnai henry hadin ka shiterik uyayong arhajar arpuar ka Shillong Cantonment Board lingba ka jingpin na jung Ministry of Defence kala penkiu ya ka baiwai syapalat khatlai hajar tingka shibnai. Da ka ba pentrai kam ya ka rukam bu ren ka ba kerteng standard rent determination SDR ka ba thau R.1% na ka dor mar klau market value jong ka jaka. Kinong shongwai ki bade record jong ka kinhun bat arngut ki pat ba shimen kila mudoi sheying ka shiri ha ka ba kila keno ba ka jingkiu kalong ka ba klem daw bat ba ka sarkar kam shimla pensyai pat ba satya shapang gani ka ying ka shiri ha ka rai ka ba la ai mentai ka sngi kala pediang ba ka sarkar ka don hok ban bu bat penkiu ya ka baiwai kat kum ka SDR henry kala ongru ba kum ka bor pat ba ka dei bane da ka jinghok jingkhen pat ba bat ka jing pensyai ka ba biang. Kala kadawru ikirai bakongsan jeng ke Supreme Court halor ke rukam traikam jeng ki bor sorkar hakikam pateng pat ba. Ki kendon bala ai da ke yingka syiri kinong shongwai baro ki hak bansiu saupo pesen na kabaiwai bala lum areas na do shiterik yayong arhajar arpu hadu life way terik ujemang arhajar arpsan. Da kabakut hadu life way terik unok pra arhajar arpsan. Haki benai ki bamenta ki hak bansiu saupo pesen na kador baiwai ki bamenta na du unaitung arhajar arpsan syakman mana kapor. Ka Ministry of Defence berkibor bapet ye ki jaka kin hak penmi demand notice bapura bat tikna bat ki pisa beladep siu kin pelat ne pendap no. Lada donjing bam siu ke sarkar kala banshim kilat an badi hok. Ka ying ka syiri kala penkelai ka hukum ka bala ai de ujaj shua da ka ba ai kalat ka ba kham benrut ya kinong shongwai ban penbet ya kapisa kapor babiang. Karai ka long kenuksa ba ka hok pat ba ka jing sngokia. Ya ka jing jong ki pat ba ki de banong shibenta ha ka jing sunsha.